Yero try para bungan pediang PC sin patch ni ka Facebook channel bat ka YouTube. Kana munum penslam syu ya ka pon ka ban bu ka we ka ni ka jinkeli. Ya ka tu ka jingja ka barang syu jashan ya ka jing let kibriu syapo ka healing festival hang thi ha Ribhoi district ma. Te ka jinkeli ka long ni hatu phi ki pat ba kibalet syakati ka healing festival kada ka balawan la yalap do syakri jong bleu ankit sajawan hatu pile baklamo hatu pilale bakla na mar ngalai i katto kat neki social media wala dan gi bakken tho ya kan ka jinglat jong ki pat ba syakani ka healing festival kabala tut kabala bun palat kibriu ta kwa ban bu ban pensyai fi pat ba kumu syakri jong ublei dan kam pensyai syu halor kani hatu kalong kababa klase baki jat ban riu kasi ki jat ban riu nak keleng kam tamu ki pat Meghalaya ngila banong baki let syakani ka jing syakri kabala penlong hatu kalong bakila le popsi hatu bakalong kila le bakla hatu kila ya syalam baklase bakilat syani tongan pensyaino ifi para banget daga sedang kumni fi ka jat benriu jongi ka jat benriu jongi pi gi pat ba baro akran ni daga baburam daga jingi haga do nu jong fi kat kum ka jingi jonga pi dei ngala banang mar ngar ngadai lang ngidei ki briu ki ba iet yo blai ki badan ka do nut ban ban syakri yo blai pi ngam ju khampat i haki we ki jat ben riu manong ngam dei banga kan tho ki ning pat ju i lat na ki pareng mau lat na ki nong US mo akran du spang ki nong US ka ba ar ba ngai i ba blai ui i ya ka do nut jong kini ki nong Meghalaya mangi ka jat ban riu jongi ki dei ki batrang ba yo belai tipin song tu ba haba ki beriu ki trang ne belai ki dan ka jing trang belai i dot ya borok kumju nrai haba ui i pe pat ya ka do nut jong ki i ka jing trang dan nak kata daw upha ru ya ki syakri jong belai hakapor ka ba ka dai biang kumbang ong pipat ha US iru kumbang namar ba kumu syakri jong blai ngamla ban syu syong kumtu amla ban syu syong kumtu ban syu pet ye ka bamja pertanyaan ring pet keleng saudang ma pet iki YouTube jong ki weiru jong ki shabari baranga i ba ka ha jela Meghalaya ba ha bat ka US kadai ka wei ka ba blai utrei ba ukam trei ngam tip beli ka jakum ni ngamla ban ong ukam trei ba ban ye ki European countries ru pinda pet ublei ukam trei ba hakini ki snile utrei ba lengba kini lengba ka Meghalaya bat pin iru ha USA tong ngini klat no ha te henrei ngan ong pi haba ublei utrei ru haba ublei ma uiet jeno ho boleh kuat ban sedang pidai ban kan mau ba ka jing temu jong sultan ru ka dei ban penjat bai ka bau blai kuat ban pen ba pi na duk ka per edan u boleh uiet jo adam bu bat ka im boleh uiet ki ndai ba ka im bat adam kim iet jo boleh ki dei ba ki iet jo boleh ndrai pi ule kum no sedang ban penjat ya kata ka jing ya dai jong adam bat ke im taka ba syukur nang daw syukur tikum tanga ong ipi ka history hi ha Meghalaya ong ipi ka dai baki briu ki iet jo blai kum ju ru ka USA hadai pin lap ba u sultan utrei borba ban penjat ya ka ri jongi ban penjat i khana samla jongi dai baki iet blai dai baki pi wile ban penjat nakata daw pi baka jela Meghalaya jungi ngi keren bet ya ka jing shisha ni mburi pi
kat ni ki bun ki ngilak ban ong kata kat ni ki bun ki ying mani ma hajala mai khalia ki it you blame dei bikim it kat ni ndrei ngilak ban ong pat bagai jela mai khalia kadai ka ba bun ba ki nong di drugs bun bagi banang syate akakia ni akran ni ka jing sya para bangat ba it ndai bangan yu ki bun ba ka jing syate hau kenja ki sya bun bagi banang syate ka jing pet film jaklia ka film aurea pini iru ha US kalong kumju ha US is sapet ndai bang akran ni tanglap la ala ada pet ba si bun ki nong elap ai ka jing syate ka ba bun ba ka ju ha jela beng haliaru heringan ong hapo do nut ki terang yu belai ki it yu belai tongin poi sya ka point balai ki beri ki let pat sya ka tu ka jing sya ka healing festival kat tu nama arba o belai ulai i ka jing it ki nrai ki beri ki syate hakini ki bor jing dom ki syate ha ka kia ngong pi syate ha kam auria syate ha kam klem ki syate ha ki jingpang ki babun mo ka jing le bertong ru kadang bun hapo me kalian ong pi ka jing le bertong ru ka witchcraft yu ong bagi bun ki beri ngana mar belai ngatip ya kani mdai bang syukran tang YouTube ngidan ka ying jing duhai ki ying jing duhai jing ki ka phone ru ngabu ang ni phone number ru bagi beri babun ki ba phone ki bayo pangsut ki bayo hisya bun lai de ki bun jat ki ba puan pha duai bang sakran ni mdai bang syukran lap da jing ai jong belai laju pen be si bun ki ksut laju pen da jing ai jong belai ni train ni kini ki bang ki disciple sangam duai syuk tang mangan rei kitu ki balak lait lut na ka kiat nau drugs nau kenja nai kam auria ki balajuan pha duai mata ki la long ki syakri jong belai ba ki la rap lang ban duai tengah kran na kani syuk bang syukran lat jan han rei bangile ru ya kakam tengah i ngong ifi ki babun bang setiap kini ki kam auria ki bor na ki wan ban pha duai ki ba syate au kenja au drugs ki wan ban pha duai ki ba syate akiat ki yo ra jing lat lut te kom ju ngong ifi haba uksut pi belai uksut haba i ba ki beri ki belai kuat ban pen pulam ba ya ka jing dai uksut tan kuat ban pen pulam ba ya ka jing dai jong belai ba ubri te haba ka ngong ifi haba ka ju por haba kini ki beri ki syate marang ndai bakim terang pi ki ba pet nang ni pi sungau thu pi ki para banget ba ye jong belai la si bi dang syate ha ka jing pang pidang syate how drugs sa kia na friend ya kata syate ki pop pet claim jaklia pi kuat ban mi nang tu pi kuat ban mi nang tu no pi kuat ban lait lut na tu pop ndrei haba pimyo ya ka jing lait lut haba pimyo ya kata ka jing lait lut ka bapura sya pi sulet jing sang bat pi it you blame dei pi da pim it you blame kum no fin you mo pi let sya jing sang ai pi it you blame ndrei pi ka pop ka ban khiai pi ka jing pang ka ban khiai pi para banget ba it ndrei kadon ka ngalak ban ong ru apa yang kata kajing it kadan ru hakap kajing sulong saat hakap kenjam sim bat mdan syu kini ki kan kan bet kini kajing syam mdan syu pat kinong duai lani ki lada ki dan ru kendet kinong duai haki yeng mani ngalak ban ong ki badan sisa ya kata ka ikhtiar ka bor jong men sim khut ban be ksut sap hai kan pi yo belai ban be ki tu ki ksut fi marketing jong belai ka ong kani ki dakin but hau banget naka gospel marcos long ba khat riu khat ba khat riu khat nyo kini ki dakin but ni kita mai kini be no iksut ya kertang jonga kini keren de ki wei pat ki thlik kini bu ikti bapang kini bu ikti bapang bat mo kita kini yok khia ti hajala me kaya jungi ong ki briu ki iet yo blai hanrei duna bha manong pi kini ki badan ya ke ikhtiar bat ka bor ban be kini giksut aurea giksut dikia giksut kelem giksut kerni di kenja giksut kerni di drok giksut kerni dikia giksut kiba jingle bertong nong fi babun kila duna bha pi ki bun ki ngong ki ying mani ki bun ki bri ki it blai ki duna pat ki syakri jong blai ki badan ya kan ka ikhtiar bat ka bor ban be ni giksut upat ba ula ling an ong fi laling te habo yo snow kum kani ka kubor ka badan ka healing and revival pe ka kila dan blai kala pun hapo do nut kani ka jing sedang jong mi kali abang ba ki briu
jong ka ri gajat ban ri jong i bakan ki em biang ladang itip lada ki nong yalam ki tip kumnu ban le dei shu ban ya kawang kti nong ya kata ka jinglat jingwan jong i bri rai ngi dei ban nang mangi ki nong yalam kan thop yang ar bakran ni ka YouTube channel ngadei ban tip kumnu pat ban sai kini ki bri ki balawan ki barang shuwan nakani ki healing and revival kila sedang ha dok nut dan ki bala kwa ban i no kini ki jingdi penin basni ulai ula sedang ban trai ga dok nut kumnu kin let satu hatu ngah ka bu kini ki jingkeli hatu ngi keman se ban i kena samla jungi bakin let sekitu ki konsert kiba tem ki jingruai kusut la ban ong kiba riam ki jingriam kiba khala ban jot ki kun samla jungi hatu ngi keman em yim keman harangi dei ban keman kan balai ki dang let ban ya ro utrai la da kat tu ngam tep kat no pau hajar tu tep yo la don lak rong am tep nga khampat le research kata sto shu tarai san pau hajar no hakatu kami ki ong yaro utrai ki arwai ki jingrai ban pen krau utrai hatu utrai smu tanat se kata ban yo sngo na tin ki na ka sentor jong patlang jong u ho kim perfect ra ki balet tu kinang dan ki jingele manta rei ka bang ong hatu ki kum sutanat tu blai ka tin jong blai ka ong telit un pla ba Jesu Christ ulang utrai lada san pau hajar ngot ki ong yaro utrai ban ya ba ki rwai ki tu ki jingrai perthai ki bala penjat e ka ri jong ni hatu ngim keman si kum kinong yalam ngim dei si ban keman ban ai men sim bat am tang ta ban thau kilat banang ni syakmat kum no ngin pen rham ngin pen klan ya ki yeng mani jungi au su ban ya kawang keti re kum no ban pen rham ban nang baki samla jungi kin bang te ban yu ki kum no menta kalong kalat ke namar pet kini ki baradang wan ong kidang long ki barang su let kum tu long kidan ki bala sanru ki balet yang tu haka jing syakri kidan ru ki barang su persyang kidan ru ki barang syate ki jing len mesni wat mentaru hari kila terang ni turain ri kadai mangi kum kinang yalam ngin le kum no ta mangi hatu ngin ben ya kini ngi dei ban shim ya ka senjam usyakri jong blai an kit sajawan ula dap ong hiang tu sngi wong pet kani ka jingwan jong sau sngi wat pet sanga pet show Jesus Christ lada pikwa baka jinglat lut ngak snap tu la si wong pikwa sisa baka ne kata ka jing pensle pikwa ban ne kata ka revival pikwa ban dan ka jing dei bu blai pihak ban klannya ka ketin jong blai pihak ban yai ne agi kentin jong blai pihak ban im ka jing im bakhu yuang pipila ban enjoy da ka jing im ka bakhu ye kena samla om basu ban let ski drop sigi ai te hang ni atakan ngong ye pi ka ka badai ban le ka oi pat kapat ka bang kum ki leaders ngi dei ban le ngong ye pi la bun ba la duna ba ki dan ka tu ka ni ki briu ki baran ka ikhtiar ban be ksut ban pen khia i bapang hanrei duna palat kita ki leaders duna pat kita ki syakri jong blai ki badan ni kata ki ikhtiar te kum nong i dei ban le menta kalong bangin hak ban yet LD kan kum ki leaders ngin hak ban yet ngap simet ngap ban yet LD kan hatu kini ki pat ba ki basliang ngasupsa tang daki kentin ki bam dan bor nama pa upat ba hapor jong Jesus Christ ru kila dan ki nong hikai hapor jong Jesus Christ ndai ki duna ki kamba ki beri ki bun ki basak be ksut ki bapang ki basitom ki basak te lai pau jat yo sultan war sultan wele ba ban penyap henrei duna ha tu hapor itu ki farisi sadusi ki nong tho mo ki baya lam ki senakok kim dan syuk ka ikhtiar ba kabor kala duk no ekta ikhtiar ba kabor re ba wan uji sukres wan bat ka ikhtiar bat ka bor ban pelat lut ki beriu bat shim benru iktu nong pop re wan na kam ta kita ki ba pop bat ki ba pang bat ha ba ule ki kam ba ha ba ukran ya ka ketien syuk tang ki ketien jeli udat demonstrate na udah pan pau kata ka bor pimot upat ba ubala terang lupa yo jisu ki kun Israel ki bala terang lupa yo ya kata ka ya ublai hatu kinom let si ban yo mat ya kata ka bor hatu kinom let si nakata ka daw ong ngi kum ki leaders hajaka bangin ya kawang keti ni dei ban pan klan ki jingduai kan ni dei ban kelial di hatu ngala ju hatu habau nong di drok suwan sanga ngala ju duai ne MU bun lat lut na kapop kata ni ban keli hatu tu nong dikiat bawan ngalak juduai ulat julat lut ne ladang nga kong keti iki wain rengam pat le kita wan sanga nga suang bat to su duai tang dap ndai tu let biang sakapop wan ji sang
Daki san si post na myok lat lut nakapop ulang mu brio. Te haba ublay iya kata unsay te ki brio jong blay ki balik kata. Tengi ngi dei ha jaka bangin ya kang keti. Ini kali kan kum ki leaders jong kan jet benrio menta. Kam tam haki balang kali. Ngambil ngada kababuram kan ni. Ini kali no kan. Hatu kamala ada yang aku munong alam kumunong syakri bangan yo ya kata ka ikhtiar ka bau jisu lakular ki senran. Wang kini gidak kin but kini gibamak pin kia ibapang pin be no iksu. Hatu kam dei si mangim dei ban ken nok pen ban yo pat ba. Ni dei ban keman kan ban bau beri lawan berat yo dang wan berat ya sembai menta. Bau sembai ula dan kendau ti ngila dei mangi ban ai mo ka jing san kan wan no blai nrei da dei ban dan kinong ai su dei ban te pejak kan ni dei ban ben. Hega ibo blai ulek ngata simat ngak keman palat ngada terang baka jat meri nawar blai kemunong duai. Baju duai ang pingi dan mo ka jing duai. Ka bagi biri ki juan ngimla syuk te ban namar duna palat ki syakri ki ban ngipingi pentri jangan ka jinglong senran. Ngam duai sudah mangilas raise up manong pigi leaders. Nak kata daw ka deity ki leaders bam nem ya kawang keti nrei ban raise up te ya ki leaders bakin bun kinong duai. Baksud pet kat tupat te kum dong ini ala. Bang in raise up te. Kita kena samala bikin umlet syuk syaka pop nrei bikin sobang ban eat yo boleh kir kinong duai nginum ya te akum. Bang ini baki lenti singkin bandap di kinong yalap. Piju ngilet yalap syapo. PB pilaju ngilet yalap syaki. Giau ki hat duna bahagi balat ni teri ni kita kena samla kita gide ki bala judi ki jingdi penbuat macam ki bala jungam hai drug sau kenja ka kiat remata ngilap yarap ki bakin bilong ki nong duai kan ni kan bangi di ban le ngam ni ban kan tha inu re bangin kit khia kan ai ngu yu boleh ngin duai kan ngin pen klong ki ni ki jing duai ki ying mani jungi ki change peraya ki jing duai sha jing baki ni ki bala alat satu namar ki bun ki ba lat syakani ka healing festival ki dei lek ki jong ki kenhun ngin pan klan ki jing duai baki no melek pa syukan syakani ka pap bangin pusa kan ki tang wei ar kum no ngila ban le kan ka dan kam ya ki nong yalam sisa kita nong yalam ki bala pan sele da ka ikhtiar ga bor men sim ko kin yet no pi tang ngan ong pi ka dan ka jing khle ka men sim jo ka jing bisniru lada ngamla ngatengan ong pi dah jing ai jung blai ban lum kat tu pat ba tengah 4 blai 4 ai bor ngam bandum kat tu nrengam bisni re tu yu nga yaro tra yang play yang uniu beri ula penlut por ki jing duai ula ya sibun ki jing e ba blai ibet yu ban wan ra kat ni ki beri jadi bandan kata kamen sim ban ya kan tiulang pe im dei ban ya ban long ban ya tan kum katam iwe nri ban ya kan tiu ni kilet show try te ki kamlet senu kilet show Jesus Christ ki trang te ki pat ba ban yo jing kia ki trang te ban yo ka jing kia akamet baka men sim manu pi bakwa ban tiak pangsa ka jingpang manu pi bam kwa ban yo la lut uji skres wan mo ta te uang ngam syem wan te nak ta ke pi uji skres syem wan nak kita ki babet babiang ki ba yu uang nang wan nam ta kita ki bapang wan ban pen khia ri bapang bat i kita ki bapap hoi kam dei tang ban yo la lut nak jingpang henrei habaki yo mat ya ka jingpen khia nak jingpang ru kum tu ba mat la sau pausnam umanis nan yo uji skres tang kiling te haba kite kini men sim ba mana ka jingpang kimla te banduai kite te itu pat ba wat yo ong si tai kata ka ki ong kata ka prosperity gospel na ki ben ya kata ma klam da yet banyak ba hatu blai kwa si yangi bangin roy hatu blai kwa si bangi ban yo khia hatu de blai su ba jingpang em de kusut ba jingpang tingi ini syakri jong blai ban pen khia ki bapang ban be ki kusut ban pelat ikna samla nakat ni ka jersey ngiri ban keman ban ngiri ban yatrai kan kai ban le matang ngiri ban pli kan ki ying jing duai ki ba don shisha kita ki briu jong ka ikhtiar ba ka bor wang ifi ngatang ambisni da mi sibun ki ying jing duai nang ni namar ngam la syuk ban duai ngam ki bri ki bawan si jing wai tang ki bri ba phun dan si dan ngapan mak na fi pat ba ki pat ni dan fi ki bla phun yang ngam yo syuk ban sim dan ki ba ngan sa phun ye pi la ai ki tu number ngan sa phun hot henry marwai ngan la anle sanu marwai balingan bisni ban mi sibun kinong duai kakam ka jong blai ka berli kalang ka berli kinong trai duna wang tingin ya bun kawang keti le um tan ringin ya raise up kan kinong duai ki babun nginum ya bisni kan ga jing nginum ya pihun ngon ifi hari ngin pen mi kinong duai babun bahkan akan jela jong kat nang bun kinong duai kat nang bun ki ministry kat nang bun ki prayer center
kin duna ki beri ki badi drugs ai hatu pi kwa bagi beri kin let sha drugs ban bun ki jaka di kiat ban bun ki ai ha jaka ban bun ki nong duai yim dei ban long tam idi ban kuen ban babu ban mi si bun ki nong yalap handrai mataya pharia ki ong ngaju syakran unong yalap blam ler ukwa pisau bam kulap ni pat ba menu ala jubam pilak ban proof ya kata pilak se ban proof ya kata pisuang dah kaktien kat nong ya trai sitam ya kajing ai blai ban pendap ya kalong yeng kat taru ngirang ya trai ya kam jong blai pijulak menu pilak ban proof banga kamai spa watang naka YouTube channel ru ngam ju on ya katu monetization ani tu ipi wa naka Facebook ru ngamong baka bakla ban on ya katu na marki khambam te jong no kila tre sitam te tin jong blai ko ong tau batrai ka gospel un ba mina gospel te harai ba fin su no ban ong ba ayu te rang amla padiang kan namar khamle ta kidan ki bawan si yeng jing duai jing ki baduk ba ki bamyo tangka bai kali ban let ru ngi hakajing ngimdei ki baru spa andrei irang ile ban ya ai ki pat ba ngas kwa ban pentep pi namar balai ba pi keno te ha rangi iet ki pat ba ngi i ba ko jet ban riu lada ki light lut now new drops na kani ka kiat na kani ka jingpang ka jet ban riu jungi kan long ka baru spa pi kwa ba jet ban riu jungi kan long ka baduk manu ba kwa ban long baduk nga tengah kwa bakan prosper pi uji sukres ukuran te ka prosperity o upol ukuran te ka prosperity uang ba kumba ka mensim jong pika roy to piru pin roy ki ai baro nga nakwa ba ki kinum sa ka jingdok namar ka jingdok usutan uyo lat ba ki beri ki tim yu blai na ka ayun re ublai enrei ngani thu pi lada ki beri ki sakut pat ka pop mdan manu ba penduai ki sakut ka pop kaban kan jing dok mar balai tu beriu dau di drugs jaka baun kamai ka ying sam jaka ukpa un pendap ying sam penlut no ka pisah drugs u penlut pisah kiat deal igi baru khat tum no kanum ban ka jing dok rei ini ki dan kat tu ni nong yalam pat ba pariaman ki keren ka ingat tengah ada duai sisa nomor judan ki beriu ki ba duai ki ba bat karam ai kad kiladan ngaju penduai ki ngaduai ong pai kala ka bamut na pop blame sakar ku ipi kam dei ka ba sniu ban ruspa ban pendan buram yau blai rei kalong ka babakla ban ruspa rei bapi penjat ban ya kajat beriu katakan bapi peli man ki ban penjat kena samla kata kam bah katakan ka prosperity ka balong rong ka prosperity ka pendan kam tang yaladi rei haba kadan ka prosperity bat penyar ki mai blai ban peli sibun ki ying mani ngatang abu ngakaman abun ki ying jing duai ki ying mani ban ya babun kini ki jaka di drop si jaka di kiat anak keman sisa anak keman dah bun ki ministry nya trino mentagi samlaru kan gajing penong senran nya hikai ki ban penbek sut nya hikai ki ban bu ikti bapang nya hikai hadin bekila lat lut mau pingi hikai ta practically pula ipat kan ni Facebook ka YouTube kat nungut ki balat dia lap ndai su tang mama ngila hikai ki ngimya bisni dan ki balak play lagi jong ki ministry ong yaro try kam dai ki bakin wan sa sanga ki let show Jesus Christ kan kila he ta kila he ka jinglong man sim kila arang ba te balai ngin ya khang te balai ngin ya bat ngin ya te ni long kum tu ka tham ban ya poli wei haba kiu judan si ki kimi ki pa ya ki khun haba ki ruspa haba ki kiu bakin khang haba ki la dai ka por ki bakin ya tho shongkurem ban thaw la ka long ying judan si ki bat te anta pinom le anta tamangiru kum ki kimi ki pa ki bakan jaman sim la da ki khun jungi ki iet yu tra ki let ka jing sha ki sedang ban pleno agi ministry ki sedang ban yalak ki surak ngimdei te ban khang ki ngimdei ban command ki te ki kamlet te shakapop pila ban khang ki beri balik shapop pimla te balai pi khang pat ki nong yalap ki bayalap bakwa ban yalap haki linti ki senkin ki bakwa ban let shu balai ngi khang pat balai ngi ad ki ai ki kendon ki batte bakhu mun ong fi kam dei te ban long tangam dei ba kran da ka jingdom ni kran da ka jing ni dei ban kaman kan kani kan affecte ka jet ban rio jungi la danginang kum kinong yalam em nginang ban ada mi kinong yalam ki banang ban yalam ki samla kani ka poram mar ki samla pen ngong fi tan ru yele ki kani ka jingwan jong an kip sa jawan ngong fi kampat kot ni ki sut ru kin yele mata ban thami ban penjular ngong fi ka e ga bau blai la bet te ngingi dan ka responsibility kinong minong yalam am shu ban ya kong ti ban penram ki ban ong kitu ki bala awan pila terang blai wan sining ngin yele ka discipleship
sedang nak fi sedang nak lada fi sedang nak mapir kum leader bandan ka jing duai kan nama pet ka kam jong blai dai kam ka jing duai pinom la ra apa fi wat mot ba pila dan ka jing tip ya ketin jong blai pila pas ni kita ki mo ki kerdan ki bahe kamlong ta ketin jong blai ka khle bat umen sim lada ngi kum ginong yalam ngimdan ka discipline ha ka prayer life in kali yaldi ngimdan ka jing duai sha jingit ka badan bu blai ngimdan ka jing im ka ba khut ngimdan ka ba yu ngin sakawang keti iki wai Amar balai kanum terikam ro balai pen kop bor halor ka jingnang jing tip jungi. O balai pen kop bor halor kai ka wang pinyo pediang yang mensim bakoi pinlong kinong pla judia di Islam Samaria ba do bakot balai. O balai utrai nang bahau mensim ba ka jing sisa. Ladi ngi dan tanga jingnang jing tip ya ketin jong balai. Klam kan ka bor mensim bakoi klam ka discipline ban duai bandan bu balai. Bangi iet u ba bangi tip ba iet jingi nginom la raban handle ya ka bala jam ta. Tengah ada dua sisa. Tong ini turai lang no. Tong kom ki leaders ini turai lang baki beriu kan iet yo blai baki beriu betul kan mi sibun kinong penkia. Sibun kinong pelat lut ki beriu ni drugs dah jing ai jong blai. Sibun ki ban train ni kena samla no. Oh ada dua sisa. Ada dua ngile ya kata praktikal rei kat no tengin la. Kat no ngingin la. Kat no dan kendet. Kila bun ki ba ngomong tang mangi balik kila bun ki ba kila sedang bandan ba ki ba mi mentaru kin bun ublai unsai hi ki beriu batrang. Henry banginum ya kawang ti kan. Henry banginum ya paria kan. Banum kenok kan mo. Keren ya ka jing sha. Nak mentaka buram jong try. Ya ro try der pidan kam ki jing duai. Apa pi ni video pilak ban teks ya kan ka Facebook. Bat komju ru pilak ban ngat sai number ha YouTube ru. Pilak ban teks ban phone. Teng ong pat ba para banget nginum la ban mo ban simlut ya barok kan tu Henry kino ki number ki bangal asif ngan sa phone pat safi kalak ban simpor amar ka kam ka bak jong blai ka babun nalor taru ngi dang hab ban sai ka yeng ka sam ngi trai ru ki jing trai ki ba ngi hab ban pendap abadai jong kaisar ni asu kaisar jong blai su blai te ngakwa ban ong bangi dan ka yeng jing duai ni hajia ulan snelin ni pli tang ha ka singi sajan ba singi blai pat ba namar balai bakum ki syakri jong blai ngi trai ru ki jong kam kum ba apostol Paul ule u trai ru snaying jan ru u syakri ru blai te mdai bangi suba me sap jong no rawnget idan na kwa ban pendan buram yo blai nga kwa bah ta ka sngi bo blai ong ba me syakri ba pamda mkwa daga jingero ni bri mdai haba i baka dan kam baki pat ba ki trang si blai ba blai khat ban syakri blai te imban si ban mi na kam ta ka buram jong try ngai ba shanswer ai kublai fi ikitu gi balawan syakane healing festival rei to wat sakut tang hang to nang ye yet yo blai ha dok no jong pito nang sedang ki jing duai da pimla ro wan sing syakri jong blai ki banang pen klan ya fi ya ro try blai shi